Jingiap kawanin kong apapang mapswana uglay Linti jabo pangalayay hamye hasla pirtay Laga Jingiap kawang akwa pamapiway bayway Yo lasing ala kung kain baka nile iap kabumday Lasyo pengada kajik men kat badang don haransan Syaki pajba ngaklay kisur rengkat bunti senran Ngarwai kisur benai jik men ban ipin syad hamadan Enda ka syojo nga kalawai marway hajing tiang ayam Kijis yo si kilong kum kat khut met bom la syu Kum ju hajing babe nga syong perkat jing it nga ladu Jik men gim la ban tiada kador bali ya kangi kerdu Kum ta shibun ki don bas yo si bamat jing tenju Ay Jemlin bas niu ngaburi nuk sabab hanga pen I kibriu pat bun bom so thu habangi kiu gi bishni hajing long briu ngam laban biang to kren ka APOE tang u nong thau wa so thu di tang ma u ban sakhi ladangan khat nas la prathei mano ban but ki den jan ladam pat mat ki ching bakla kum nongan krau ka perkhan ladam pen hajing susi kum nongan yakin shakman ladam pen kre ban mat jing kum nongan yang halak jan pusin nga ai musim kibriu balei la de pat ngat lot pusin ki theo jing na kim ti Padu kat nunga minon ngakwa ben long melong ban kersiu thiana ka jingjod endang la lei nas la perthei ngakwa kerteng kene ha wadong ubriu ba PEC ulong thikum ba phimun ngamkwa ben long persyaya phi kum uso jau ha kadut sisit ngi im hasla perthei da jingi kenin pen kod luk sa ba phan ni chaki wei knang ba men sim kan shung su This life is a journey and I'm walking alone, searching for peace in the world unknown. I've made mistakes but I'm learning to grow. I'm planting seed of love in the places I go. The war in my head is a daily fight, but I'm guided by faith, walking toward the light. To my families and friends, I hope they would see the love in my heart and the man I can be.